Nitip ya kami khali alasan paus nam tame. Kum ga abob okalau. अच्छा Imat kane kerte ngisa adom kum lo adom mentah. No. Kasin char khadar. Kehima sima. Ha? Kum nusa ki ong kum to? Ka epi ong? आप करते क्या हो? Hana ki ong mensua ka sorkar mlong kum ne. Kum nu kalong mentah. Ha? Thait lasan paus nam tam ngatrai melahi. Ngapen biang yagi kun ki bersa. No kuslai. अभी मजा आएगा ना Pimut yangi basa hanong kendong ngim yo ise ngim yo bisa ban ten mobile se ngim tip se ka ban je hasor ha no ka ga baje hasor no kanem dai tang ka jing kwat ha dalele umla ban pengkela umla cispa pesan oh my god balikin piyok mentoy ayu ne piyok mentoy ngam tip saya kata pasang ai mah minum kendong se lada phai menta wow ka berthe ayu kum kan ne da jela ka barit ya hala hasurok ya mi madan ya pemi kubor ban ker kut ya ka sorkar bamsam ka sorkar le siliang khamat ha kai ka jingmun sai se pimut don se bahok kita agin rifong ki amle ki bahok sudah se kim chu bamsam se sai keng mentam le chong taxi le sayo pra om don ki ki ve hato upra ula khoi se ka kongres ka NDP ka ba khoi se em tang ka vai ken mau barabor ubriu ka briu naptiang gisi parah don gi bakwa banlong khun khado ne don gi bakwa banlong khun ba he ne sanpun ne sato kumnu sapi ong ngam tip mo ka kten jong phei. A few moments later. Teng em ive iwan na yinglok ive iba sa aying hang time sipang ya tanya ya pengkesan ngau pra nga ka kot nga ka bom ka sipang ha balai pengkesan yala ka jong ke party mpoi sa hana kita ki MLA ki MDC lai phungut ki tho se ya kita ki balong kumta pino se ban jubab ki tho se ya pi kani em kampoi ke sababha ken mau upis dan BPP wong ke sorkar bamsap ki MLA bamsap upar udah we ndai so MLA ne kum no ngam tip sorry barok gin rifangut dai se ke sorkar katarung ngam tip sakawero le siliang khaman mano badang kumno le siliang khaman mano basdang kata siliang khaman ndai mangi pai ba ha ken mau menswa yaw arden utrot sing ne kumno kum to piong ngaklet ne kianang ba sa ngam ken mau pha kumno piong mentapat bon ba kenno hato balai lada kenno long se ban ong ya ubru basa thet kumne kum tai ne don se kita ke ba thet bru ro apo jela jong nge khamtam kitu babat RTI na banta ga jing bah jong ngiro yo ga juba penten na ki ve hana ka RTI thok RTI pen be ba pen sai king jong no ka RTI ka badai atau ka state me khalia information kala se banai RTI ya ka badai ni ya ka ve ka ba amte ha no mi kahima cha district council bandawa don se ka ha jongki ban keno bapha ki NDP ki BJP ki INC don se ka angkum kata ru ban keno ha cha sep cha penyap habordar pendik kinong rep tung bom krem muyong sempal air house lab sibo na lor gini ha atau gin rup humur ki MLA ki ada jimut se ban pen bha pen miet kita barok ki bring jongi em rapi ya ke parti BPM bami nau thelej baong i jaj benriu kumne se kata ki jaj benriu ki
dagisan penriungut na ki party ndai se ki bru. Ha? No be. Suya it parajat, parakor, paraparti. Don se ka aing kong kataro. Ha? Ongkin. Ngamtip lada don. Diang kay. Nakarpat ya barog bay ba. Tongin om suya bisini ni kenok tan. Burom ya ki jing tray. Burom ya ki nong tray jongi. Bat tongi ya ro ya kin riprongut ya mele. Bat ngidon kamro ban burom ya kajing sisa. Haka sensyarhi upai ba. Namarngi upai ba. Udai ka hok ban rai. Leng ba ka po. God bless you, bon.